Ka jingpule na kitab Exodus, ka lynnong kaba 32, ka dkhot 15 haduh 24, 30 haduh 34. U Moses u la phai bad u la leit hiar na uta u lum bad ki ar tylli ki mawlyngkniap jong ka jutang ha ki kti jong u. Ki mawlyngkniap ha kiba la thoh baroh arliang, ba la thoh shakhmat bad shadien jong ki. Bad kita ki mawlyngkniap ki la long ka kam jong U Blei, bad ka jingthoh ruh ka la long ka jingthoh jong U Blei, ïa kaba la pruid dak halor kita ki mawlyngkniap. Haba u Joshua u la ïohsngew ïa ka jingsawa ba ki paidbah ki kynhoi, u la ong ha u Moses, ka don ka jingsawa jong ka thma ha ka jaka dara. Hynrei u Moses u la ong, ym dei ka jingsawa jong ka jingkynhoi jingjop, ne ka jingsawa jong ka jinglynñiar ka jingshah rem, hynrei ka dei ka jingsawa jong ka jingïarwai kaba nga ïohsngew. U tang shu poi hajan kata ka jaka dara, bad u la ïohi ïa u khun masi bad ïa ka jingïashad. Ka jingbitar Moses ka la khih ir. Kumta u la bret ïa kita ki mawlyngkniap na ki kti jong u, bad u la lynthaw ïa ki ha kjat uta u lum. Te u la shim ñiad ïa uta u khun masi uba ki la thaw, bad u la thang ïa u da ka ding, bad u la pynwet ïa u ha ban dani jai. Nangta u sa ber ïa u ha ka um, bad u la phah dih ïa ka ha ki paid Israel. Te u Moses u la ong ha u Aaron, aïu kine ki briew ki la leh ïa phi ba phin wanlam kat kane ka pop kaba khraw halor jong ki? U Aaron u la jubab, ai ba ka jingbitar u kynrad jong nga kan ym klang. Phi tip ïa kine ki briew ba ki brai tang ïa ka jingsniew, namar ki la ong ïa nga, to thaw ha ngi ïa ki blei ki ban leit ha khmat jong ngi. Naba ïa u Moses, uto u briew uba la wan ïalam ïa ngi na ri Ijip, ngim tip shuh la jia aïu ïa u. Kumta nga la ong ïa ki, to kito kiba don ksiar kin law noh ïa ka. Te ki la ai ïa ka ha nga, bad nga la saiñ ïa ka hapoh ka ding, bad nangta sa mih une u khun masi. Ha ka sngi kaba bud u Moses u la ong ha u paidbah, phi la leh ka pop kaba khraw shibun eh. Te mynta ngan leit kiew sha U Trai, lehse nga lah ban pynlong ka jingpynbiang na ka bynta ka pop jong phi. Kumta u Moses u la leit phai sha U Trai bad u la ong, wow, une u paidbah u la leh ka pop kaba khraw shibun eh. Ki la thaw na ka bynta ïa lade ki blei ba da ka ksiar. Hynrei mynta lada me mon to map ïa ka pop jong ki, lada ym lah shuh, to pyndam noh ïa nga, nga kyrpad ïa me na ka kitab jong me kaba me la thoh. Pynban U Trai u la jubab ïa u Moses, jar uba la leh pop pyrshah ïa nga, ïa u keiñ ngan pyndam noh na ka kitab jong nga. Hynrei mynta khie leit ïalam ïa ki paidbah sha ka jaka kaba nga kren ha phi. Ha khmih, u angel jong nga un leit ha khmat jong phi. La katta ruh ha kata ka sngi ba ngan pynshitom, ngan sa pynshitom ïa ka pop jong ki halor jong ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 106. To ainguh ïa U Trai namar u long uba bha. Ki la thaw ïa u khun masi ha Horeb, bad ki la mane ïa ka dur ba da ka nar. Ki la ïapli ïa ka burom jong ki na ka bynta ka dur masi bamphlang. To ainguh ïa U Trai namar u long uba bha. Ki la klet ïa U Blei uba la long u nongpynim jong ki, uba la leh kat kita ki kam bah ha Ijip, kat kita ki kam ba phylla ha ri u Ham, kat kita ki kam ba sngewphieng ha ka duriaw ba saw. To ainguh ïa U Trai namar u long uba bha. Na ka bynta kane u la ong ba un pynduh noh ïa ki. Hynrei u Moses, u briew uba u la jied, u la ïasaid ha kata ka jingkylla jutang ha khmat jong u, ba un pynphai noh ïa ka jingbitar na ka jingpynjot. To ainguh ïa U Trai namar u long uba bha. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 31 haduh 35. U Jisu u la ïathuh sa kawei pat ka pharshi ha ki paidbah, u ong, ka hima bneng ka long kum u symboh jong u symbai synapa, ïa uba u briew u la shim bad u la bet ha la ka lyngkha. U long barit tam na baroh ki symbai, hynrei ynda u la san, u long u jynthung ba heh tam bad u la kylla long u kynja dieng, haduh ba ki sim ka suiñ kin ïawan ban thaw skum ha ki tnat jong u. U la ïathuh ha ki sa kawei pat ka pharshi, ka hima bneng ka long kum u thiat ïa uba ka kynthei ka shim bad ka btep ïa u bad lai pyrha u purew haduh ba un da siep baroh. U Jisu u la pyndonkam da ki pharshi ban ïathuh ïa kine kiei kiei baroh ha ki paidbah. Bad khlem ka pharshi um shym la kren ha ki. Kane ka la long ban pynurlong ïa kata kaba u nongïathuhlypa u la ong, ngan pyndonkam da ki pharshi haba nga kren ha ki. Ngan ïathuh ha ki ïa kiei kiei kiba rieh naduh ba seng ïa ka pyrthei. Ka Gospel jong U Trai.